Na kabanta banyo ya ki samba jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rap jhur rap so, lej ban thit ya ki samba jhur bat ki kor ban pen rap, na Stanley Roy Construction ka badan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ka Bethany Hospital nongpo. Lane phun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnreu nyo. Kasun Enterprise keterua bat wanra syapi ya ke Christmas offer. Tit ya gawe ke chimney, bat rae sying ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo haka kamera ka bashispa sanpuar. Katanat Nehru Yuva Kendra Sanggatan Ribhoi District, kabasyaitab lengkot kum ke NYKS, menta kasngi, kane katanat ka larakhe ya ka foundation day, ya kane larakhe ha barok ki jela jong kari India hi barok kawai, nakaliang ba Romeo Merchiang ubadai UDYC jong ka NYKS Ribhoi District, haba ai jingkran uloong ka jingtumu jong ka NYKS, kadai banyarap ban pensluri ki kuan samla, haka banya syementa haki kampai ba, ban penbhai ka imlang ka salang, ha barok ki liang. Bat kumjuru kane katanat, kajushim khiaru banyarap iki kunhun SSG, haka ban kentiu shushu haki benta ki babun. Haka ne kasngi, lawan ban sakhi daw si ka hima kar arling do, upa wan prang si nongshai, kumukong san, haka ban nakaliang ka jongu, haba ai jingkran ulak kentu bat ai mensim shushu iki kuan samla, jong kadong baka tain Ribhoi District hi barok away, bakin dangkiu syaprang ha barok kiliang, kamtam haka bay day ban penbhai ka imlang ka salang. MRKS kumbangitip ka Nehru Yuva Kendra Sanggatan kade ka ningkong kasdang house name 1972 kasdang sangkum kaseng ka barit house name 1987 ka ministry jong ka youth affairs ka asim ya kani bat ka long ka way katana jong ka department jong ka Ministry of Youth Affairs and Sports ti kumta tertenan do 1987 onwards kani ka department ka long ka independent body ka batray haman lagi state jong ka India but ladon ro ha almost barok ki district jong ki state hapo jong ka India but kadai ka way ro ka department dengan onga ka office ka ba bon ba ki kena samla kum ki youth clubs ki sanggatan di mahila sanggatan kum ki karma sha ri dekar shani omba ki de ki seng mahila sanggatan ngan on ki seng long kome dan ki seng kenthe na ki nagalian jong ki kenthe ti kini ke lai snok lang ti shani pat shani bon ngidon ki self help group lan ki seng long kome ngidon ki seng samla lagi keren ni ka seng samla bon sen ki de petang ki kena sendran mendera haki pendepe haki lagi senang andai sepok ri dekar pat sekibai pat ki state tapi ong seng samla ki dang bat kentai bat sendran separate chani pat chani iduna ki seng samla kentai dera bon mi ki seng samla sendran ti ngakentu ya pi ki samla kentai ru ba ada la phila seng la ijong i ita i club bapinla manle hakani ki kinja ki activities len ki jingmon ki montre sobat pi haki shnong ki tharung phi te balai ba ka office ru ka katrai kamtam especially nak banta jang ki samla ne ki yud kidon artli ki ko pin pe me kade together towards tomorrow kane kade ka moto jong ke NYK ngin ya trailang ya ka banta ka ba nasha te kidon ki thong jong ke NYK kidon artli ki main objective la ne ki thong jong NYK first kade provide rural youths an avenue towards nation building Kabaar kade provide opportunity to develop their personality and skills and productive citizen of a modern, secular and technological nation. Te kini ki thong jongka MYK balai ba ngile banyatrai bat ki samla kam tamle shaki rural areas ngatrai na pi MYK borok in shamba man ka por ngile ban kaptu ki ba ngile ban penetrate le ban ngile ki program ki ba shaki snong ki ba kendong kani nama ban kwa ban pen urlong e kini kishnong ki bashkendong ro bakin mi shakmat bakin yo kata kalat lenti leni ka opportunity ko magi om bakin haki lat ki baper kum kinja awareness kum kinja training ke mangishikan laga pola ka shakapo kum ba promotion of co-curricular activities kum kinja debate kum kinja extempo speech kum kinja competition nang tangidon kum ki sports promotion of sports nakanika office ko jongi nanta kadang ruga exposure kabangi sipa yagi kuna balik syakawai pat karir lani syakawai pat ka state hiwai pat ki samla ki wan syakani ka state dungi bandan ka youth exchange cultural program ngidon ruka
ki program sa kejaban penurlong leni bententu ya ka arts and culture ya ki kena samla leni hagisnong ki baper kini komta terter ki bon ki programs ke ba ka NYK ka yele ban penyat ban implement lengba ki seng samla ki baper jong ki snong ki baper ti ya phi ki samla ki bawan hmir nge ba pidon bentai hakanu ka klop leni kanu ka seng kaba hakasnong jongpi lenne haka area ka jongpi ti yele ban penpriang ya kene ka khubor kaba phila ban avail kidan ki schemes kidan ki programs ka bangila monle hoj bon ngimla re number bale ka moto jong ka NYK ka de ka 8 ban ya trace ban self giving. Basically one is promotion of volunteerism katu ngalap na shem hakini gisni bamanta katu akhamduna kata self motivation ke jongi ban ai ka mantra sumha hakisnong githau lene ta ka volunteerism spirit ke jongi hakum kane ka prthei jong ka jingkala kala belong ha ka bam kadi ka lekawan ka shongkali kada haing asam ki jingpule ke jongi bat ki technology ki bapher teng habangi prakhat ni shong I ko bo umla shuban be re kemau ko samla kum bo ngai pimne ka jiroi ka long pi ka de jingkaman dongin ya ka da jingkaman ta ne step ko menta kiran ka tu ne ki sembo kentin ya ka bangan nam tacha haplen jo pi samla kam tho tang I tiang ne rei ka kun thu ka dong le thoi bor koi te kindiat kan pin shai ka ne bor ka it ka hima nongpo long gidon kharai kane ka bangi shong bane kan menta ka de karai nongpo kita don sekirat nong kha te collectively kita kira ki pelong kawai ka hima ka bangi mangi gidon ni but ngane tu pikin dat ki clips ka it ka hima ka jongi hadong ri boy ka hima nongpo but ka jirang ki de ki senchar hi da ki trashno the rest kira bolo lane kita ki bangi te por boy ki senchar ki pat ki sim ki pada kawai pat ka jaka ki sim khasi ke di kita ilong I kiat bapini ya sai ya ka jingtu ba jingmut ni happy bantip ya ngimla padong bangila tre NYK ngintip pat yo boundary jongka ngitri du kanu tingi tre mentah kare boy berkoi kane ga headquarter kade ka bahap po ka hima nongpo de ublin dor kat lam bagi kane ga step kamta ka khubor ka bagaran panong nam ta ki kun sama ka jingyele markliang ga jongpi ka ba bhatam ka jingyele markliang ga jongpi kadai ka ba pinkiu shapang lara undon jingyele markliang ne pinkiu shapang ka challenging yo ka revenge ka banginyele kliang kadai ka jingjop ka jinkiu shapang jongi but kata ka jinkiu shapang jongi omde bangi klan migidon spark don po gidon ki kali kana hadai ke ka bangadan ban ong pikon bangimde ban sange ban nyai bat ngimde ban sange ban san ka bamut ha ka chumut khat kamut mengiakan hak NYK kahikai ini belong social life. Omni tak social life tu, kadai belong spiritual life. Kamut kecilong mensim kadai belong ni. Lada kamdon ki kibor ke bengiak semua hak esi kim nom lak ban poi shu jingjau bat katong. Bat hak ni kibor kamta, bat ngimde ban pensengi anta, bat ka kubor ke sumat kelong ba. Borobor ki kun semla ha pedeng jong kita ke jingelek jong pi ban kiu si te kedan jong ke jingjau. Teng hidup jingkerman. Ngimde kin ban hapden juga kita kecing borok ngin I step back kemudian kenan din no kan andai ka tin ko ong tu kanai kan pelongnya apa mapi ban yele matlan ka jingjok ka joma jopi ka de ba lano ngim de ban phaidin lane ngim de ban randin yele de hare ka kuwa kan step polong tu ngin ngya chha kuble shibun ya star romeo machiang ibala patai lapen shai ya ki kam ke bak NYK gadon ka ngisutan ru baidon haka United Nation ban pet ban kbi ban promandore ya ki khun samla ublen dor kat lam I bat ilapan syai ru ya kata de lamba kita ke jimun syai jungi ka khot yang ban I menta to ngin le bha hadu bangin tip bang I ka bha shisha to ngin le bha hadu bangin I ki khot jungi kada de ka bha shisha bat ha bang I tip bakalong ka bha shisha dang le susu bat dang kiu irat hak ta ka jingtumu ba ha jong pi bat kumjuru ha preng jong kita ke jingele bat ke jinge ka bangia kum ke samla
ka jing le bat ka jing ka jungi ngam ong ye phi bok ka dan tak ha ki samla handrei ha ki dan ki bo pher na du ki khna ki dan la ka jong ka problem ki samla ki dan la ka jong ka problem ka jong ki la ne ki jing ka jong ki bla khamran ba engi ki dan la ka jong jing ki ba kham temen ki dan la ka jong jing handrei ha ki ne ka sngi ka mta ba kan mau ba ki ne ki jing ki de ki lat ban ai kam ai jam ni ha kilat ban ai ke start ke jing phang nga ban ye phi kilat ke ban pun roy ke jumut jong khat jong ap jong phi bangilong ki khun ke jing ku ha ka dong ri phai par khoi tei ya ka jing trei jong jing post new jong phi but ka Prime Minister's Employment Generation Program ka scheme ka badon kam jong ka sarkar India ban plilat bat kershan ya ka jing tre kam la jong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing penslori ke samla ha ka ri baro ka wei da ka bakentiu ya ka jing tre ya ka kam la jong ki jing mentoi ka baiseng ka bahe kalong ar pusan laktingka na ka menta ki tu ki seng ya ka kam manufacturing sector but she pol laktingka na ka menta ki tu ki batre ha ka kam service sector ka jing no senyang ki nong yo jing mentoi 100% hadu 10% na ka project balamang ki bala ban apply ki riu shimet bakhat prasnem sheneng ki self help group kakerdan puli baduna class 8 pass na kabenta ki project balakot palat ya ka shipho laktingka haka manufacturing sector but shipho laktingka haka service ki duler badon kam ki kentup ya ka wei ka dur passport size adhar lani pan card project profile population certificate na video schedule tribe certificate but ka educational certificate